ban ïohi ïa ka jingïatylli ka jong ka jaitbynriew. Nga da thrang naduh ka mynsiem ban ïohi ïa ka jinglong kawei jong ka jaitbynriew. Namar ha ka jingïaid lynti kum u samla, ynda nga samla rangbah bha, ynda nga pyndep ïa ka jingpule na ki college, nga ïohi ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka don hapdeng ka jingjot ka jingpra, ka don hapdeng ka jingïapait. Haba na ki shnong ki thaw, haba na ki dong ki thaiñ, ngi i ka jur kane ka jingïapait, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Kam dei tang hapdeng u Khynriam bad u Pnar uba ïapher jingmut. Kam dei tang hapdeng u Bhoi bad u War uba ïapher jingmut. Hynrei hapdeng ki para Bhoi ka don ka jingïapait. Hapdeng ki para Pnar ka don ka jingïapait. Hapdeng ki para Khynriam ka don ka jingïapait. Ngi i ïa ka pait ka pra jong ka jaitbynriew ka shah balik. Dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit jong nga, nga sngew ba lada ngim lah ban wanrah ïa ka jingïatylli, lada ngim lah ba ngin ïatylli kum ka jaitbynriew, kam don jingmut ïa nga ban ong ba ngin ïalam ïa ka jaitbynriew. Kam don jingmut ïa nga ba phin pynlong nongïalam lada nga i ba ka jaitbynriew ka jot ka pra ka ïapait. Dei namar kata ngi la sdang kein ban ong kumno ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew. To kein ngin kynmaw ba ngi long kawei ka jaitbynriew Khasi, ha kaba ma ngi u Pnar, u Khynriam, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, ngi long kawei, u Nongtrai, u Muliang, ngi long kawei ka jaitbynriew. Kumba nga la ong ïa phi ba nga la pule ïa shibun ki jingthoh. Nga la pule shibun ki jingthoh. Bad nga la lap ba ka don ka jingshisha ha kata ka jingtip kum u khynnah shaphang ka jinglong kawei ka jaitbynriew. Namar teng teng ka rukom kren jong ngi ruh ka long kaba shong sting. Ngi kren kren da pyrkhat. Kata ka kylla long ka history ba lehse na ka rukom kren ka pynjngai ïa ngi ba ngi long kawei ka jaitbynriew. Ha kane ka kot kaba dei ka research work ba la thoh shaphang the Khasis lane kita ki Khasi, ba la thoh da i Doctor Helen Giri. Hangne i batai kumno, i ong, most of the clans and khurs of Khasi Hills claim that they belong to the same origin, though they migrated from Pnar area. The list will give us an idea. Ngi don shibun ki kur ki jait kiba ngi ong ba ngi long na kajuh ka kur ka jait, wat la ngi wan na ki thaiñ Pnar nangne. Kine ki jait lehse kiba nga kwah ban pynsngew: Diengdoh Bah, Diengdoh Kylla, Diengdoh Shngailang, Pariong Khynriam belong to the same kur with the Laloo Pnar. Kine ki jait kiba la jied ki long shi kur bad ki Laloo kiba don hapoh Jaintia Hills. Nangta shuh shuh ko ki paidbah ba ïeit. Shabong, Mukhim and Khynriam kiba don shatai belong, kiba don shapoh, kiba ngi ong ki Khynriam, belong to the same kur with the Shalam. Kaba mut ki Shabong, ki Mukhim, ki Khynriam ki long shi kur bad ki Shalam, ki Pnar kiba don hangne hapoh Jaintia Hills. Thangkhiew, ki Khynriam belongs to the same kur with Slong. Pnar, ki Thangkhiew ki long shi kur bad ki Slong. La batai shaphang kata ka jingïadei ka jong ngi shi kur lane na kajuh ka jait ka thong kaba ngim lah ban ïashongkha shongman hapdeng kita ki kur ki jait. Kane ka long pynskhem ïa nga namar kam dei kaba nga shu tip ba ïathuh khana mano re mano, ïathuh khana puriskam, hynrei ka dei ka kot ba la pynmih lyngba ka jinglum jingtip lane ka research work kaba la leh da kine ki riewstad ki riewshemphang ko ki paidbah ba ïeit. Mynne ka la don ka jingïakren ïa ka reservation policy hapoh Assembly, ka mat kaba la rah hapoh Assembly ban ïakren ïa kata ka recommendation lane ïa kata kaei kaba kata ka expert committee ka la ai jingmut sha ka sorkar. Ka la don kein ka jingpynpaw ba sha ha kaba ïadei bad kane ka reservation policy, donkam ban kyntiew ïa ngi ki Khasi, ngi la khmih lynti ba ka sorkar lyngba kane ka review kan kyntiew ïa kata ka bhah thungkam ïa ngi ki Khasi 47 bad ban ym ktah ïa kita ki Garo. Haba ong kumta lada kwah ban kren shai, kaba mut ba ma ngi ki Khasi ngi kynthup u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam. Kata ka dei ka jingmut ka jong nga. Hynrei la shim kabu politics ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah. Namar nga tip ba ka seng NPP, ki MLA NPP ki da tieng im im, ki da tieng ïap ïa kane ka party VPP, ki da tieng thot thot. Namar kata ka daw hangne te ngi la ïoh kabu ïa i Ardent. Katto ki la ïoh ka jingkhlaiñ, ngin leit rah da kane ka bih ba u Ardent u isih ïa ki Jaiñtia. Ba u Ardent u pyrshah Jaiñtia. Ba u Ardent u peit poh ïa ki Jaiñtia. Ko ki paidbah, nga ong lada nga kren ïa ka Jaiñtia, ïa ka jaka ngan ong ka Jaiñtia, ngan ong ka East Jaiñtia Hills, ngan ong ka West Jaiñtia Hills. Hynrei lada nga ong ba nga kren ïa ka jaitbynriew, nga kwah ban ong ba ngi long kawei ka jaitbynriew Khasi. Kata ka dei ka nongrim ka jong nga. Ngan ym shah shuh ban pynpait ban pynphra. Kam pher lada kita ki ong ba u Ardent u peit poh ïa ngi ki Pnar, ïa ngi ki Jaiñtia. O, long ma phi halor, ngan long ma nga hapoh ruh, ym lei lei, tang ba ka jaitbynriew kan long kawei. Blei, ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngim kwah kyrdan, ngi long shipara. Namar nga ïohi ba la pharia ïa ka jaitbynriew da ka jingsngewdom, la pharia ïa ka jaitbynriew da ka jingsngew kynhun balang, la pharia ïa ka jaitbynriew da ka jingsngewniam. Ha ka Voice of the People Party ngim kwah ba kan don ka jingpharia ïa ka jaitbynriew. Phi long ne ym long Khristan, ngi dei ka jaitbynriew, ngan ïeit ïa phi. Phi don na kano kano ka balang, ngan ïeit ïa phi. Namar ngi long kawei ka jaitbynriew, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Kaba sngewsih, haba nga wad ïa kine ki briew, nga la peit khmat katto katne ki briew kiba ju pyrshah beit ïa u Bah Ardent, kiba sngewtynnat beit ban ther ïa u Bah Ardent. Nga pyrshang ban ïit ïa lade. Haei nga bakla? Nga la ïakynduh kam aïu bad utei u rangbah, lane bad kita kiba beiñ kiba khoh man la ka por? Don kiba nga lap, nga lap dien ba ka daw ba ka long lehse namar ba nga dei u Khristan. Oh, kam long namar kata ka daw kaba dei ban itynnad ïa u Bah Ardent. Oh, paidbah ba ïeit, nga ju ong, nga ngeit ba wan shuwa ka jaitbynriew ka sa wan ka niam hadien. U Blei u thaw shuwa ïa u briew, u sa buh ïa ka niam ba uta u briew un shakri ïa u Blei lyngba kata ka niam. Te namar kata nga ong nga dei u Khasi kum ka jaitbynriew, hynrei nga la jied ïa ka jingngeit Khristan ha ka jingim jong nga shimet. Lada tang namar ba nga long u Khristan, kam long ba phin bud ïa nga, ngam sngew ei namar ngam lah shuh ban ïeit ïa ka jingngeit Khristan na ka jingim ka jong nga. Nga la pdiang ïa kane ka jingngeit, ka jingsngewthuh shimet ka jong nga. Ym don mano mano ba lah ban pynlor ïa kata ka jingsngewthuh ka jong nga. Ym don kmie, ym don kpa ba lah ban pynsngewthuh kane ka jingsngewthuh shimet ka jong nga. Ba nga sngewthuh kum uta uba ïeit ïa ka jaitbynriew, kum uta uba sngewtynnat ban tih ïa ka nongrim jong ka jaitbynriew. Nga ju sngewsarong ba nga tip ba kata ka jaitbynriew kaba nga wan ka dei pliang ka jaitbynriew kaba sheptieng Blei, ka dei pliang ka jaitbynriew kaba ïeit ïa ka hok, ka dei pliang ka jaitbynriew kaba ngeit ba ngi wan sha pyrthei ban kamai ïa ka hok. Kata te ko ki paidbah kaba snoh ha nga bad kaba pynlong ïa nga ba ngan sngewsarong ba nga dei u Khasi uba ngeit ïa ka hok ka shi kyntien, u bym kwah ïa ka thok ka shibor. Tang shi kyntien ka la biang ban ïadei kam bad ngi ka Voice of the People Party. Ym donkam ar kyntien, lai kyntien, ka thok kam don jaka ha ngi. Kata ka dei ka thymmei jong ka jaitbynriew.